Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Legislative Assembly, and that in token thereof, I have granted to him this certificate of election. Thank you. Nga khmih lynti ba ngan jop kham bun. Te hynrei ngam poi pyrkhat ba ha ki last moment katu ka pisa ka trei kam. Ki don ki jaka kiba ki briew ki dang pat da sngewthuh haduh katta. Hynrei ki don pat ki nongkyndong jong ngi kiba realize ïa ka hardship ba ki la ïakynduh mynta la 45 snem. Kim donkam shuh ïa katu ka pisa 3000, 4000, 4000. Ki pyrkhat ïa ka jingim, ki pyrkhat ïa ka pateng ki khun ki kti jong ki, ki pyrkhat ïa ka pateng jong ka jaitbynriew. Na kata ka daw wat la ki shim ngan ai katu ka pisa ruh kim ai ïa ka. Te hynrei ki dang don ki jaka pat kiba dang duna ka jingmut ka jingpyrkhat, ki duna ka jingsngewthuh, ki ngop noh ha katu ka pisa kaba wan ha ka last moment. Ta ka daw nga khmih lynti la kumno kumno, 3000 tam ngan tam ïa une u candidate. Hynrei ha ka first round bad second round lei nga shah lead. Nga sdang ban lead naduh ka third, fourth bad fifth round. Kita ki jaka kiba dei naduh mar 20 shane. Hynrei ngam khmih lynti pat ba ngan dang rem khyndiat hapoh Mawphlang, ha Mawphlang nga rem khyndiat. Ka jop ka Congress ïa nga ha Mawphlang. Ka Mawphlang ka dei ka shnong kaba nga la ïarap tyngeh ka shnong Mawphlang. Nga la pynphyrnai ka shnong Mawphlang katei ka por nga dang don hapoh PHE department. Ngam shym poi pyrkhat ba na Mawphlang ngan rem. Hynrei nga rem khyndiat na Mawphlang. Hynrei kiba la radbah eh ïa nga ka dei ka Marbisu, ka Mawngap. Hangtu ka Marbisu ngi don artylli polling station. Ha Mawngap ngi don lai tylli polling station. Nangta pat shathie sharum naduh Mawphong Hong ter ter. Ki dei ki nongkyndong kiba dang sahdien haduh katta katta. Kitu ki paidbah kim kwah shuh ïa ka 50,000. Ki kwah ïa kata ka roi ka par, ki kwah ïa kata ka scheme ki ban wan ban pynbha ïa ki imlang ka sahlang. Na kata ka daw kim ngop shuh ha katu ka 50,000 ba pynmih ïa ki ha ka last moment. Ngin hap ïa peit kaei ka sorkar ka ban wan. Lada ka sorkar ka ban wan kan long ka ban ïarap ïa u paidbah, ka ban ïatrei ryngkat ryngkat u paidbah, bad ka bym ïatyngkhuh bad ka sorkar pdeng. Namar tang shu ïatyngkhuh bad ka sorkar pdeng ngin shem jingeh ban wanrah ïa ki fund ban kam na bynta ka state. Ka financial health jong ka state mynta ka long ka very very poor. Ngi donkam ïa ka fund ban tuid napoh centre shapoh ka state. Lada ngi ïoh pat ïa ka sorkar kaba ïa pyrshah bad ka centre, te ngin shem jingeh kumno ban pyntreikam ïa ki scheme. Wat la ngi la ïoh sanction mynta la bun tylli ki scheme, hynrei mynta ki fail ban take off na ka daw ba there is no flow of fund na ka central government to the state. Nyngkong ruh na bynta constituency ka jong nga ka dei ka surok kaba ym pat pynpoi surok sha ki shnong bapher bapher. Nangta pat Ka ïew kaba ïajan u paidbah, ka ïew Nongstoiñ, ka ïew Tyrsad, ka ïew ha Laitkroh, bad ban pynheh shuh ïa ka ïew Mawngap. Ki surok napoh Nongspung sha Lait Nongrim, kaba ki paidbah lada ki leit na Nongspung sha Lait Nongrim, kaba jngai tang pdeng 5 bad 7 kilometer, ki hap ïaid na Mairang, ki hap ïaid na Kynshi, namar bym don surok. Katu ka dei ka surok ba nga la buh ka thong ba khmat eh. Kaba ar pat ka thong ka long ban pynïasnoh surok ïa ka Sohpian, Lempluh, Wahsohlait lyngba ka Lawkhla ban wan sha Tyrsad. Kawei pat ka surok ka dei napoh Lait Mawsiang lyngba ka Lait Ñiangthlong ban poi sha Tyrsad. Nangta ka surok hapoh Perkseh, ka surok ha Lyngdoh Phanblang, ka surok hapoh Lait Sohphlang. Ka Themlang-Ïong baroh kawei kam don surok. Ka Mawpynhong kaba la bud maximum ïa nga mynta ka la jynjar la 45 snem. Phin ïa leit ïa Mawpynhong, phin leit, phin ïa i long kum kito ki shnong kaba dang jngai na ka sor Shillong kumba 100, 200 kilometer. Hynrei ka dei tang 6 kilometer na Mawphlang. Ka jynjar ki sohsat haduh katta katta. Nangta ka jingkieng ïaid kali ruh ym don. Lada ki shitom, ha ka por ba shitom, mynmiet mynïong, hap bah da u briew. Lada dei ha ka por lyiur, ki hap ap ïa ka um ba kan hiar shuwa, ym lah ban ïaid. Namar hap ïaid lyngba ka wah. Te kine ki dei ki mat kiba nga dei ban leh, nyngkong uh ka dei ban wanrah ïa ka surok kaba ïajan bad u paidbah. Namar lada ngi wanrah ïa ka surok, kan ïarap ki nongrep ban pynpoi u mar rep sha ïew sha hat ha ka dor kaba biang kaba kit. Te nangta pat wanrah ïa ka ïew ka hat kaba ïajan bad u paidbah. Nangta pat ki skul kiba biang kiba ki kylleng kylleng, ngi donkam ïa ki nonghikai kiba bit, ki skul kiba biang na dong sha dong. Nangta pat ki lad jingai sumar kaba ïajan bad u paidbah. Nangta pat um bam um dih kaba biang ïa ka shnong ka thaw. Nangta pat kane ka dei ïa ka mynta jong ka constituency ka jong nga. Na ka mynta ka state nga la ju kren barabor. Number 1, ban pynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule. Number 2, ban ïaleh katba lah ban kynthup noh ïa ka ktien Khasi hapoh ka Eighth Schedule of the Constitution. Kaba lai, ban ïakren ban ïoh ïa u pud u sam ba biang bad kaba khatduh, kaba saw, kaba eh, kaba eh tam ka long ba ka la dei ka por ba ngin ïakren lang ba ngi la hap ban ïa pyrkhat kumno ban pynthymmai ïa kane ka reservation employment policy kaba la ktah ïa ki samla ki jong ngi kiba la nang la start, ba la pyndep ki jingpule kyrdan bapher bapher, ki subject bapher bapher, hynrei kim don ïa ka kam ka jam kaba ki knieh. Ngi donkam ïa kata. Nangta pat ki project kiban lah ban ai kata ka jingmyntoi ki paidbah, bad ha kajuh ka por ruh ki lah ban ai kam ai jam ïa ki khun samla. Nga strong believe don kiba manipulate namar kiba la lap ïa ka vote kumno ban manipulate ki machine. Ka don. I Bah Nongkynrih ba don khamtam ha ka liang ka pule puthi mo, ka trai isi ki don ka jingtip kiba lah mo ka shah jingmut namar ba ki paidbah kine, paidbah kine suk kan namar ki paidbah ba ka jingjied ki nongmihkhmat kam dei da kane ka lynti. Kata ka jied ka bor jong paidbah kane ka liang. Te nga tharai kum kine ki jingjia ki nongja. Lei ki don kiba mih kine ki katto katne, kiba nongma ïa kine ki jingkulmar. Te nga tharai hangne ka bor jong paidbah ban sngewthuh, ban nongma ïa la kum kine ki jaitbynriew kiba don kane ka thong ban kulmar. Ka dei kaba kham khraw shuh ban ïa kano kano. Kata ka jing. Te kumba ngi ïohi ha ki liang ki sem ki jong ngi mo, lehse, lada don na ki khun ki la sdang ban ïa bakla, ngi ïohi ba